Kedai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Pelaj Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ka song pisa ban ningkong jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Shakinong yok mentoy ka ni ka scheme na Tripura hanin ka sngi. Kerpat ka Khasi Students Union ya ka Sarkar Meghalaya ban penkloy ya ka thongkam hakikardam bahalor jong ka lokayukta bat ka Meghalaya State Commission for Women. Lapin long ya ka jingalang kerpang ha kong thong ban kenmau don burom ya ki khlawat ya ki riulum kom shibenta jong ka Tribal Pride Week. Ki khubor ki babnya. Hashwa ban phai shi ki khubor ki babnya ngini shash kor ya ka ne ka jing bana ka badan kam. Kadba ka India ka lala ban thau history da ka jingla ban ai palat shispa klur tuli ki dos jong ka dawai tika COVID khat khandai ka All India Radio ka ai jingero ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khun ba khmat e bat baro ki to ki bala shim tika ki bala pen long ya ka riban poi sha ka ni ka thong wat la ka tai ni pen kan ma ki nong snap jongi ba ka jingele persha ya COVID khat khandai kampat kot satya ni ai kan tu ki nong snap jongi ban shim tika pura bat banyarap ru ya ki wei ban shim tika Hakani ka ayom lekmen snoop ha ban bud ikini ki kam ki basuk dan ya ka mask yang jingai na ki weipat bat sait khuit bha ya la ki kti bat ka dur khman na ka banta ka jingte papabnya halor COVID khat khandai pila ban phone hai ki number ya rap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyo pra not sound riu but iwei not nyo san ki number ya rap ka jala Meghalaya ki dai iwei not pra but iwei not nyo not Muntang nya phai shi ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Narendra Modi ula pelai ya ka song pisa ka baningkong jong ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin PMAYG syapalat iwai point sound nyo lakmut ki nongyok mentoy na kanika scheme ha Tripura hanin ka sngi bat ya kani lalek ling ba ka video conference Habak lang ka pisa ka balapun poy siya baro o kitay kinongyok mentoy kalakot siya palat news pa aklur tingka bat lapha ya ka bet siya ki bank account jongki. Hakani ka sngi Menteri Rang Badu kari uliah krenru bat baro o kinongyok ya ka scheme PMAYG ling ba ka video conference. Habakran hakani ka jingalang Menteri Rang Ba ka Tripura Biplab Kumar Deb ula ai khublai ya Menteri Rang Badu Narendra Modi namar kani ka kam ka bakraw ban pelai ya ka song pisa ka bahadu news pa khandai klur tingka na ka scheme shnayil lani PMAYG sha udok usuk ka jala Menteri ki kampen roy ya ki nong kendong kari India ula dan rengkat hakani ka jingalang Ka Khasi Students Union kala kerpat ika Sarkar Meghalaya ban kampen kloy ki kam ki bedai bar ka jing thong kam na ka benta ki kerdan ki bakham kerpang kum ha ka lokayukta bar ka Meghalaya State Commission for Women MSCW President ka KSU uba Lambok Star Marngar ula ong baka seng kala dawa ya kani na mar baka longka badon kam na ka benta ka jing ya bet ya rinti ki kam ki jam Da ka bakdaw baka ni kalong kabadon kamru na kabenta ka imlang sa alang uba marnir ulaong baka day ka kamram jang ka sarkar ban pet ikini ki kam baro bat baw kurmen bakan sale ya kabadon kam kloy kat bala kumban shipin ken mau ka samay trikam jang ka komiti ka bapenya ya ka MSCW kulakot nadu ubanay Risau mention snam kat baha ka way pat kalyang ladon minta palat sanbnay nadu ba ukli jang ka lokayukta upiki mushahari ulakot ka samay trikam handray ka sarkar kampat shim labu yanu ban shim ya ka jaka jang Ka District Legal Services Authority jong ka District East Jainta Hills kala penlong ya ka jingya pai ba hening kasngi kum kadak jong ka jing penkot ya ka jing pensyai pai ba hakelang kari India syapang ki jing yarap ki bala banyo naka ya ka ni ka jing pensyai pai ba la penlong kum shibenta jong ka Azadi ka Amrit Mahotsav bat ka tayaw rakhe ya ka Legal Services Week ka balas dang nado ka pratarik menta ubnay Kani ka jingya pai ba kelas dang na kayeng bishar jong kani ka district ka badan Khli Riyadh East bat lapen kot ya ka haplau ka office u deputy commissioner
Kibaledon rengkat hakani ka jingnya pat ba ki kan thop e kong sid khar I belong ka district but sessions judge but kunjuru ka shongknor jong ka district legal services authority East Jaintia Hills district ba SS Imli additional deputy commissioner ka East Jaintia Hills district but kunjuru ki wek dekhot jong ka district legal services authority Nalor kini ki dukhat ka Cleariyat Bar Association ki khana school ka Jawahar Navodaya Vidyalaya School JNV Rambai but ka Little Flower Secondary School Cleariyat kila shim bentalang hakani ka jingya ba Hamidhalia ladon khatwei ngut ki balayo athammaya ka jingpang covid khat khandai hinin kasni hado menta ki tu ki birang don ya uni ukhnyang jingpang ha ka jilla ki don arspa anru phulai ngut hakajuk kapor lai thu ru ba amshim ladan baklat hak nakani ka jingpang hanin kasngi ladan ru arpasan ngut ki bala kwat hanin kasngi bat dakani ki bakwat naka jingpang covid khat khandai ka jila Meghalaya hadu menta kalakot chaka prapu 8000 arspa khandai pu khandai ngut bat ki bala khlat kilong 6000 sauspa ndripu ngut kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Kum ka jing sedang ya ka jing rakhe ban kan mau buram ya ki kam shlor jong ki khlawat na ki riulum ka ban sedang menta ka sni la penlang ya ka jing yalang terpang ha ka snong kong thong ha ka sni sa jan baladap namar ka ni ka long shi pinta jong ka jing rakhe ya ka tribal pride week la penlang ya ka ni ka jing yalang ha kong thong namar ka jing long bakar pang jong ka ni ka snong ka bala pau nam ha ka ribat ha ka perthai hi barok away hakani ka jing lang la penlang bunjai ki program kum ka jing pen sngo ki jing roi yau bei ka balong ka rokom khat iki khun bala buat da ki nong kong thong la pendan buram ru iki khlawai ka jilla kum utirat sing ukyang nang ba upato gan sangma hakani ka si UN Biren Singh Menteri Rangba ka Manipur ulalet ai khuble khat du hanin ka sngi ki martyr ki bala du no ela ka jing im ha ka jing sha thombor ha ki le no ha ka snong second ka bahab ha ka Singhat subdivision ha district Churachandpur ha ka sngi sa jan bala dam uni Menteri Rangba ulalet rengkat ki officer Rangba jongkat nat pulet bat sipai bat ulelam nakhmat ban bu sentiu na ka penta ki sipai jongka 46 Assam Rifles Hakat Lingswin Bir Tiken Rajit International Airport habakran berkinong pathai khubor hadian jongkane UN Biren Singh ulaong ba open rem jur ya kanika kam dusman jong ki le no bat ka sarkar jong ukan amsngap klem dale ai halor ki kam pentrim pensme ki bakung kini hakajilla ula kularu ba ka sarkar kan nang kampen klein shu ya ki bor pahara hakithain khaput jong ka jilla Manipur ka Australia kala job na kabasok ya ka New Zealand ha ka final jong ka T20 World Cup kabalong hangin kasngi kani kadai ka sien ka baning kong ya ka Australia ban job ya ka nam la adu ha ka T20 World Cup bat nala ban pen urlong ya kani da ka jingle kai bha jong unong tiet ball ka Australia Mitchell Marsh ubala kamai hadu nyo run na kisan pho ball ka New Zealand kala tiet ning kong bat kala kamai hadu shispa nyo pho run ha ki pho over ha ka ba Ukin Williamson ula kamai hadu prapasan run but Martin Guptill ula no senyang arpupra run. Henry da ka jingile akai bha jong David Warner but Mitchell Marsh ka Australia kalala ban pendap ya ka jinya khun tang hagi khat pra points an over kat ba pra wicket kidang sa. Kum shibinta jong ka jing rakhe ya ka World Toilet Day. Katnat bapet yiki kam shna yik shna sem bat yiki kampen roi haki sor jong kari India kala plie ya ka program pen shai pat ba halor ka jingdan kam ya ka bha kam yat jong ki nong pen khu yiki nur ba pen tu yiki jakhlia na ki ying ki sem bat ki pain khana kani katnat kala sedang ya ka jing yakob haki sor hakal leng kari India da ka jing thmu ban pen shlor yiki bor pen ya sor ban pendan kam no deki kor yaki kampen khu yaki ni ki nur khnang ban yada ya ka jing yap ki nong pen khu ka bajuja man kapor hakisar ladon arspa sa phondri tali ki sar ki blashim benta hakane ka jingya ko ka Central Agricultural University of Postgraduate Studies in Agriculture Science OMIAM ringkat ka jingya trai lang bat ka Ri Lajong Farmers Produce Organization kala penlong ya ka jingya lang bashisngi hanong po banyatai halor ka jinglar kam jong ka Integrated Pest Management kabalong ka way ni kirukom ki banyadai okuba nakiknyang ki bapenjulor ya ha ka jingkrens dang udok
Dr. Pranab Datta ubalong associate professor ula batai syapang ke jing temu jong kani ke jing elang bat ula ong bala penlong ya ka da ke jing temu ban ai jing pensyai halor ke jing pendengkam ya ka bio intensive pest management kum karukom ban ya da ya okuban ki khnyang ula ong bada ka balek kum ni kan yarap ban wanra ya ka jing ya biang ha ka saudong saukun klam da don ke jing ta ya ka bam ka di ni ke jing thau ki badon ha ka saudong saukun Bat katung ila poy siya kabakot jong kakubor kabala wan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata kapor prabajing ini sob ka Delhi Station na kabanta kakubor kaktin Hindi kaban bot pat kakubor kaktin Pareng kapor Prashteng kani kadai ka All India Radio Shillong.